Khublei ïa phi sa shisien sha kane ka channel. Paralok baroh, sngewbha subscribe ïa kane ka channel khnang ba phin ïohi shuwa ïa kiwei bad ban ïohi shuh shuh ïa kum kine ki video jinghikai kiba ngan sa upload ha kane ka channel. Bad wat ym klet ban like ïa kane ka video kumjuh ruh share ïa kane ka video. Share ïa ka sha ki paralok jong phi, sha ki para marjan marpa jong phi, khnang ba ki ruh kin nang kin tip kumba phi nang kumba phi tip. Ha ka Hindi, मुझे विज्ञान पसंद है। Kaba mut ha ka Khasi, nga sngewtynnat ïa ka science. Hangne, shu mutdur, phi kwah ban ïathuh ïa kiwei lane phi donkam lane phi hap ban ïathuh ïa kiwei ba phi sngewtynnat ïa ka science. Te ha kata ka por phi hap ban ong da ka Hindi lane phi hap ban kren da ka Hindi. Te ha ka Hindi phin ong ïa ki kumne, मुझे विज्ञान पसंद है। Kaba mut ha ka Khasi, nga sngewtynnat ïa ka science. Te hangne, मुझे ka mut nga, विज्ञान ka mut ka science, पसंद ka mut ba sngewtynnat. Ha ka Hindi, सूर्य एक तारा है। Kaba mut ha ka Khasi, ka sngi ka dei ka khlur. Kynmaw, hangne, ba lada phi ong kumne, सूर्य एक तारा है। Kaba mut ha ka Khasi, ka sngi ka dei ka khlur. Te hangne shu mutdur phi donkam lane phi dei ban ong da ka Hindi ba ka sngi ka dei ka khlur. Te ha ka Hindi phin ong ïa ki kumne, सूर्य एक तारा है। Kaba mut ha ka Khasi, ka sngi ka dei ka khlur. Te hangne, सूर्य ka mut ka sngi, तारा ka mut u khlur. Ha ka Hindi, पृथ्वी एक ग्रह है। Kaba mut ha ka Khasi, ka pyrthei ka dei ka planet. Kynmaw, ha ka Hindi, पृथ्वी एक ग्रह है। Kaba mut ha ka Khasi, ka pyrthei ka dei ka planet. Te hangne shu mutdur phi kwah ban ïathuh ïa kiwei lane phi kwah ban ong ïa kiwei ba ka pyrthei ka dei ka planet. Te ha kata ka por phi hap ban kren da ka Hindi lane phi hap ban ïathuh da ka Hindi. Te ha ka Hindi phin ong ïa ki kumne, पृथ्वी एक ग्रह है। Kaba mut ha ka Khasi, ka pyrthei ka dei ka planet. Te hangne, पृथ्वी ka mut ka pyrthei, ग्रह ka mut ka planet. Ha ka Hindi, अगला ग्रहण कब है? Kaba mut ha ka Khasi, lano ka jingtap bnai kaba bud? Kynmaw, ha ka Hindi, अगला ग्रहण कब है? Kaba mut ha ka Khasi, lano ka jingtap bnai kaba bud? Te hangne shu mutdur phi kylli lane phi hap ban kylli lane phi hap ban kren ïa kiwei ba lano ka jingtap bnai kaba bud. Te ha ka Hindi phin ong ïa ki kumne, अगला ग्रहण कब है? Kaba mut ha ka Khasi, lano ka jingtap bnai kaba bud? Te hangne, अगला ka mut kaba bud, ग्रहण ka mut ka jingtap bnai, कब है ka mut lano. Ha ka Hindi, क्या आपको धूप पसंद है? Kaba mut ha ka Khasi, hato phi sngewtynnat ïa ka sngi? Kynmaw hangne, lada don kiba kren ïa phi da ka Hindi ïa kane ka ktien, क्या आपको धूप पसंद है? Kaba mut ba ki kylli ïa phi ba hato phi sngewtynnat ïa ka sngi. Lane phi hap ban kylli ïa kiwei ba ki sngewtynnat ne em ïa ka sngi. Te phin kylli ïa ki da ka Hindi, phin kylli ïa ki kumne, क्या आपको धूप पसंद है? Kaba mut ba phi kylli ïa ki ba hato ki sngewtynnat ïa ka sngi. Te hangne, क्या ka mut hato, आपको ka mut phi, धूप ka mut ka sngi, पसंद है ka mut ba sngewtynnat. Ha ka Hindi, चलो छाँव में बैठते हैं। Kaba mut ha ka Khasi, ïa ngin shong haba kah syrngiew. Kynmaw, ha ka Hindi, चलो छाँव में बैठते हैं। Kaba mut ha ka Khasi, ïa ngin shong haba kah syrngiew. Hangne shu mutdur phi don batno re batno ha ka jaka ba shit bha ka sngi. Te ha kata ka por haba phi don bad ki, te phi kwah ban ong ïa ki ban leit shong ha jaka ba kah syrngiew lane ha ka jaka ba tngen. Te ha kata ka por phi hap ban kren lane phi dei ban kren ïa ki da ka Hindi khnang ba kin sngewthuh ïa kaei kaba phi kren. Te ha ka Hindi phin ong ïa ki lane phin khot ïa ki da kaba ong kumne, चलो छाँव में बैठते हैं। Kaba mut ba phi khot ïa ki ban leit shong ha ka jaka ba kah syrngiew lane ha ka jaka ba tngen. Te ha ka Hindi, चलो छाँव में बैठते हैं। Kaba mut ïa ngin shong haba kah syrngiew. Hangne, चलो ka mut ïa, छाँव ka mut haba kah syrngiew, छाँव में ka mut haba kah syrngiew, बैठते हैं ka mut ngin shong. Ha ka Hindi, सूरज हमें गर्मी देता है. Kaba mut ha ka Khasi, ka sngi ka ai jingshit ïa ngi. Kynmaw, ha ka Hindi, सूरज हमें गर्मी देता है. Kaba mut ha ka Khasi, ka sngi ka ai jingshit ïa ngi. Hangne, shu mutdur phi hap ban ïathuh ïa kiwei lane phi kwah ban ïathuh ïa kiwei ba ka sngi ka ai jingshit ïa ngi. Te ha kata ka por phi hap ban kren da ka Hindi lane phi hap ban ïathuh da ka Hindi. Te ha ka Hindi phin ong ïa ki kumne, सूरज हमें गर्मी देता है. Kaba mut ha ka Khasi, ka sngi ka ai jingshit ïa ngi. Ïa phi ruh shu mutdur lada don kiba ong ïa phi ba सूरज हमें गर्मी देता है. Kaba mut ki ïathuh ïa phi lane ki ong ïa phi ba ka sngi ka ai jingshit ïa ngi. Te kynmaw, ha ka Hindi, सूरज हमें गर्मी देता है. Kaba mut ha ka Khasi, ka sngi ka ai jingshit ïa ngi. Hangne, सूरज ka mut ka sngi, हमें ka mut ïa ngi, गर्मी ka mut ka jingshit, देता है ka mut ka ai. Ha ka Hindi, ये बादल तितली की तरह दिख रहा है. Kaba mut ha ka Khasi, une u lyoh u long kum ka thabalieh. Kynmaw, ha ka Hindi, ये बादल तितली की तरह दिख रहा है. Kaba mut ha ka Khasi, une u lyoh u long kum ka thabalieh. Hangne, shu mutdur lada don kiba ong ïa phi da ka Hindi lane don kiba kren ïa phi da ka Hindi ba ki ong ïa kane ka ktien, ये बादल तितली की तरह दिख रहा है. Kaba mut ha ka Khasi, une u lyoh u long kum ka thabalieh. Lane lada phi kwah ban ong ïa kiwei ba une u lyoh u long kum ka thabalieh, lane phi ïohi ïa u lyoh ba u long kum ka thabalieh, te phi kwah ban ïathuh ïa kiwei ba u long ka shape jong u ka long kum ka thabalieh. Te da ka Hindi phin ong ïa ki kumne, ये बादल तितली की तरह दिख रहा है. Kaba mut ha ka Khasi, une u lyoh u long kum ka thabalieh. Te hangne, ये ka mut une, बादल ka mut u lyoh, तितली ka mut ka thabalieh. Ha ka Hindi, शाम को बारिश होने वाली है. Kaba mut ha ka Khasi, kan sa hap slap ha ka por janmiet. Kynmaw, ha ka Hindi, शाम को बारिश होने वाली है. Kaba mut ha ka Khasi, kan sa hap slap ha ka por janmiet. Te hangne, shu mutdur lada don kiba ong ïa phi da ka Hindi ïa kane ka ktien, शाम को बारिश होने वाली है. Kaba mut ba ki ïathuh ïa phi lane ki kren ha phi ba kan sa hap slap ha ka por janmiet. Lane lada phi kwah ban ong ïa kiwei ba kan sa hap slap ha ka por janmiet, phi kwah ban ong ïa kiwei, phi kwah ban ïathuh ïa kiwei, lane phi kwah ban ong ïano re ïano, te ha kata ka por phi kwah ban ong da ka Hindi, lane phi hap ban ong da ka Hindi, lane phi kwah ban kren da ka Hindi. Te ha ka Hindi phin ong kumne, शाम को बारिश होने वाली है. Kaba mut, kan sa hap slap ha ka por janmiet. Te hangne, शाम को ka mut ha ka por janmiet, बारिश ka mut u slap, होने वाली है ka mut kan sa hap. Ha ka Hindi, आपको एक छाते की आवश्यकता होगी. Kaba mut ha ka Khasi, phin sa donkam ïa ka shatri. Te hangne, lada don kiba ong ïa phi da ka Hindi, आपको एक छाते की आवश्यकता होगी. Kaba mut ba ki ong ïa phi ba phin sa donkam ïa ka shatri. Te hangne, shu mutdur phi ruh phi hap ban ong lane phi dei ban ong ïano re ïano ba kin sa donkam ïa ka shatri. Te ha kata ka por phi hap ban ong da ka Hindi lane phi dei ban ong da ka Hindi. Te phin ong ïa ki da ka Hindi, phin ong kumne, आपको एक छाते की आवश्यकता होगी. Kaba mut ba phi ong ïa ki ba kin sa donkam ïa ka shatri. Te hangne, आपको ka mut phin, छाते ka mut ka shatri, आवश्यकता ka mut ba sa donkam. Hello everyone, nga kyrmen ba phi la enjoy ïa kane ka video. Te kawei nga kwah ban ong ba phin comment ïa kane ka video ba kane ka video ka long kumno. Sa kawei ruh sngewbha check bad peit ïa baroh ki video jong kane ka channel khnang ba phin lah bad sngewthuh Hindi kloi kloi. Te ïa kaba mynta tang hangne hi. Take care, stay safe and keep on learning.